Kublai sibun perlok baro sasi simpat inwan pais pi hapo jong kare kapor. Lengba ka IJPR channel. Bat hapo jong kare kapor kaladai ke kenti yangi. Bangin wanra syapi ya ka result hakabayadai bat ka online singing competition. Te hakabanengkong ngimla ban klem da aingu yublai. Ya kaba ulari ula sumar. Bat ula penyat retiru ya kani ke program ke jongi nadu ke basdang hadu kat kani ke klip mat ya ke bangi ngin sayok ban klip no lani bangin penikut no ya kani ke program ke jongi hadu kat mentah te hapok jong kani ke por ngawan raru ke jing ai ku play kerpang ya pi baro ki arpo arngut ki kontestan lani ki partisipan ki balaya sim bentashit hem ha kabiyadai bat online singing competition te misingo thu ba baro na preng jong pi play up khme lenti ya kani kapor balano nginyo sngeu no ya ka result lane pilakwa ro ban tip ba mano na preng jong pi kinlong kinong job te hapo jong kani kapor khendiat ha kabiyadai bat ko online kumno ban judge ha ko online kumto ngalayo ban pansyai nin kizanmet hakabayade bakane lengba ka WhatsApp group ko jongi te ngangit babaro na preng jong pi play syai bahaya kane bat ngangit ru bana preng jong pi pila don ru ki balaya khen yala ki jong ki max ki jong pi lengba ki view bat ki like hakabayade bat ko online ngangit babaro na preng jong pi pilayo jingtip lane pilay singutu halor jong kane kapasa manta kalong ha kabiyade bat ko offline te ha kabiyade bat ko offline nagliang jong pi himla ban le ye namat pi day ki partisipan lane ki kontestan te ha kabiyade bat ko offline nilation ya ki judge bat ki judge ru kat hadu mentai kilala ban penbit penbiang ha kabayadai ban ka result jong pi te ha ka jingile ngitip mo lada ngile hangno ru haba ngidon ka jingile don ka jing job ban don ru ka jing rem hanre wala ka taru kibarem kimdei ban rit mensim kimdei ban kenrandin ngidei ban tur seprang ka jingrem hagare kati kadei umau jam ya pi kumno ba pinla ban le bha shu ha ka wei pat kasin jam ka jong pi te na preng jong pi ki arpo arngut ki kontestan lani ke partisipan ni haban sim laingut inang job kata kibadon hak ka first position second position bat ka third position kata ngila banong ka first division second division ka third division hak ka kardan ka banengkong ka baan bat ka balai te ha ka bide bat ka result ngila bishar benia kat bala nang ba kanwan ra kajing singuhun kajing singu tenak lang iwei hadin iwei pan hadin bagi lepen benai kini ke result ban ha kabiyadai bat kijing ruai ngelayo ban bishar ba kumto ha kabiyadai bat ko offline ngilala ban ngila persyang ban page kijing ruai ke jongpi ka wei hadin ka wei pan ngila page benia nadu kumno ba pisdang kijing ruai ke jongpi ka baar ka time limit kumbangi labo kamdei ban duna ya ka 100 minit bat kamdei ban palat ya ka 3 minit ngila pet bha na du kata bat sakaweru ngila pet thu bha bat ngila singap haru ha ka biyadei bat ko vokal compare kidon ki kontestan ki balarwai rengkat be kijing tem kidon ki kontestan ki balarwai klem kijing tem ru Henry ngimdei bersingo phere kata
shim hagaju ke level lane hagaju ke kerdan ngim theo la shubu kontestan number 1 ula bantem rangkat kijing tem kontestan number 2 umla bantem usurwai tangka ketin sudah klaim kijing tem ya kata ngin hangta ngin om ye theo kita te hapo jong kare kapot klaim depan slam shu yat be direct mata ha ka bede bat ka result sengap ha bat pensya skor baru ya ki kontestan number lane eka ki kerteng jongpi ngangai babaro na preng jongpi kata ya pensya ba ki skor jongpi manu ban job manu ban wan ha ka kerdan ka baning ko na galiang jongi ki jot ngilatip ha manu ban yo ban long banengkong baar bat balai teman ta klem depan slam shu ngin yat bitno ha ka bede bat ka result sengap ha bat pensya skor ba I belawan ha ka kerdan ka banengkong lane I first position I badon ha ka first position I day I contestant roll number I contestant roll number 6 Inang yai pernai renta tiang Inang yai pernai renta tiang ila kamai na ko online Nyo pomak bat na ko offline ar pomax bat ka total ka jong I galong kendai pomax Sa shisen I balawan ha ka kerdan ka banengkong I day I contestant roll number 6 Inang yai pernai renta tiang ila kamai na ko online Nyo pomax bat na ko offline ar pomax bat ka total ka jong I kalong kendai pomax mentangin pai patsa ha ibawan ha ka kerdan ka baar sengap ha pen laki bok laki no sip ki jong pi yo kumno rakam no kandai ha ka kerteng jong pi ki ba page ya gani video ngan ong bet ya ki kontestan ha ka bide bat kane sengap ha mentangin pai bet saha ibawan ha ka kerdan ka baar ibawan ha ka kerdan ka baar idei I kontestan roll number I kontestan roll number 4 ita idei I in chat warjri I in chat warjri ila kamai na ka online riu pomax bat na ka offline arpo pramax bat ka total ka jong I kalong pra po pra mentangin pai pat sahaka kerdan ka balai ibawan ha ka kerdan ka balai idei I kontestan idei I kontestan roll number 2 Iyadap lang melim umlong Iyadap melim umlong ila kamai naka online riu pomax bat naka offline ar powe max bat ka total ka jong I galong pra powe max ngatarai pilai yo bha nama kajing petip ru nglakaren kham suki ngakarmen ba pilai syai bha halor kane kabanta bat thandiat hakabiyedei bat ki khat khandai ngot ki kontestan ngadon ban ongkum ni watla ha kane ka kanti phim sim lala ban poi ha ka thong kumba phi phitmu hanrei ha wai pat kapor phin sanangla ban pan bha shu shu ha ka we dei bat kanek banta wat nom don kanu kanu ka jing singau watla da pi rem ha kane ka clip mat ka pamta nice ngau pher nice ngau diao bat wat rit man sim tang kum ne mila poi se ka bakut
ha ka be dei bat ka jing pen bana ya ka result ha ka be dei bat ka online sing competition na ai ku bele ya pi baro iwe bale shim bata shit ham ha kene ko online singing competition ka balapanya daga EJPR channel to ublei ke jingsuk pun yai don rekat balpi haman kisin jam haman ki kam kiti ya ka bapi kitrei haman la kesini ha ke jingim ke jong ya jongpi kublei shibun ngin si kendu biang ha ki wei pat ki benta ya ka bangi kum ke channel ngin sepen bena ya ka bangin yo ban shim talang iwei baro kublei shibun kublei pi baro